Hapdeng ki kubor bakadon ke jingbujri ki menteri hak sarkar MDA2 bala lam khamat dak National People's Party NPP hak kasantarik nai lor arjar pusan ka United Democratic Party UDP ru laong bakala pha jingtho so menteri rang ba ka jalau konrad ki sangma hak bai dei bat kani kakam ka UDP ka dei ka sengsan hima ka badon khat arngut ki MLA hak sarkar jala kanthop arngut naki hak kanhon menteri ka tau ba polling do ubade MLA na West Long bat uba karman chalau badai na khrian ki tulong khobor ki thu bayu ba pol an bujli do ba med ba ling do MLA na mairang ubadei ru president ka UDP Central Executive Committee kat bayu ba kerman pat an bujli do ba lakman ramboi MLA na amlarem shushu laong bajan baro ki MLA ka UDP ki hun yakni ka rai ban bujli no yakini ki arngut wat hapadeng ka jing persang pen MLA ka West Chelong ba pol ling do kiwi ki sengsan hima ki bai trelang hak MDA2 kum ka Hill States People Democratic Party HSPDP bat ka Bharatiya Janata Party BJP ki badon mar arngut ki MLA bat maruwe ka kanhun menteri katau ba Shakliar Wardri MLA ka HSPDP na Mautarachan bope yakna sport bat uba elhek MLA ka BJP na Penthom Khra bope yakna fisheries layo khobor ba kilalong ba penkhre yakne kam bujli menteri Yau ba Shakliar on bujli do ba Methodius Takhar MLA ka HSPDP na Motion Road bat yo ba hek pat on bujli do ba Sunbor Sulai MLA ka BJP na South Shillong na ka NPP ki ba pau kerteng wol Bansya panha nakasuki menteri ki kentup yo rakam sangma MLA na Rongra Siju ubapai mentah ya katnat education uba coming ombon MLA Karaliang ubapai ya katnat food and civil supply but Abu Tahir Mandal MLA ka Phulbari ubapai ya katnat community and rural development kiba pau kerteng pat bandrung bujri ki kentup yo Timothy di Shira MLA na Rusubel Para uba weilat Miki Shila MLA ka Chowai Marathon sangma MLA ka Mendi Patar lane ubrening sangma MLA na Dalu kitolong khobor ki thu ba ka song satangha ka jinglai por ulat ka jela UCH Vijaya Shankar ban penlong ek program penbam smai ki menteri siteng samoi tangba hanrai on pendap no shan Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya